Ha kajuh ka por, shi bynta ban ïasnoh kti lang bad ka sorkar ban ïada na ka jingsaphriang stet u khñiang jingpang COVID-19 coronavirus ha kylleng ka pyrthei. Ka Balang Katholik jong ka Shillong Archdiocese lyngba ka kyrwoh u Father John Madur, ba dei Diocesan Administrator, ka la shim ïa ka sienjam ban bthah ïa ki parish baroh bad ki jaka pule kiba don ha ka diocese ba kin ailad ïa ki jaka jong ki ban pyndonkam kum ki jaka sah ban pynjngai ïa kiba wan ban leh ïa ka isolation ne quarantine, khnang ba une u jingpang un ym ïoh lad ban ktah pat ïa kiwei ki bahaïing basem, ki marjan bad ka shnong ka thaw. Ïoh lehse kan wan jia ka ban long shi bynta ka jingpynkhreh. Ïa kane la pynsngew da u Father Jimmy Marngar uba dei Pro Tem Chancellor, ha kaba u la kyrpad ïa ki lyngdoh ba peit ïa ki parish, ïa ki jaka pule ne ki jaka sah pule riewniam ryngkat ki riewniam sister kiba don ha ki bynta bapher bapher ba kin pynkhreh ïa kane, khnang ba kan wanrah ïa ka jingmyntoi ïa u paid babun ryngkat shi bynta ka jingshakri para briew. Sa shisien mynta ngi ïa phai biang ban ïa peit ïa khmih khamtam ha kane ka por ba ngi don ha kane ka jingïaleh kaba khraw na ka liang jong ka jylla ka jong ngi ban teh lakam ban ïada na ka jingsaphriang stet jong u khñiang jingpang. Ngi ïohi bad ngi la ïaid mynta ha kane ka jingkhang shnong kaba 21 sngi ha kaba la pynjari ha kine ki sngi. Te kane ka long shi bynta ban pynkhreh ban ïada khnang ba ngin ym poi haduh uta pud ba une u khñiang jingpang un ktah ïa ki hajar ngut ki briew, khamtam ki nongshong shnong jong kane ka jylla. Te na ka liang jong ngi kum ka balang ruh, na ka liang jong ngi kum ka balang ka jylla niam ba Shillong, ka jingïalam jong Father John Madur, ngi la kyntu jur ïa baroh ki parish priest, ki lyngdoh, ki khlieh jong ki ïing riewniam bapher bapher, institution bapher bapher, ba kin long kiba la kloi ban ai, ban pynkhreh, ban ai ïa ki jaka jong ngi ha ka sorkar bad ha ki bor pynïaid jong ka district bapher bapher, na ka bynta ban pynkhreh, na ka bynta ban buh quarantine lane ban pynïakhlad ïa ki briew lada jia ba ka donkam. Te na kata ka daw ngi kyntu jur ïa phi baroh ki lyngdoh ki riewniam, ki khlieh jong institution bapher bapher, ba phin ïatreilang bad phin long kiba la khreh ban ai ïa kane ka, ïa ki jaka jong ngi, ki jaka pule, ki hostel bad kiwei kiwei ki jaka ban pynkhreh na ka bynta ban buh ïa ki briew kiba lada don kiba ïoh ïa une u khñiang jingpang. Na kata kaba ar ngi kwah ban khot ban wer ïa baroh ki parish bapher bapher, ki lyngdoh ki riewniam, ki khlieh jong ki institution bapher bapher, bad ïa phi baroh ki paid jong U Blei ha ki parish bapher bapher, ba phin khmih long phikir, ba phin kner kata ka mon ka diang ruh sha kito kiba duk ba kyrduh, ba phin pynlong ki lad ki lynti kumno ba phin ïarap ïa kito kiba duk kiba jynjar, kiba kyrduh ha kum kane ka por, kiba shah ktah khamtam ha kum kane ka por bym lah ban leit trei, bym lah ban leit bylla leit sngi. Te na kata ka daw, na ka liang jong ngi ngi kyrpad ïa phi ba phin noh kylluid ban sim sha ka Chief Minister's Relief Fund, kumba Chief Minister jong ka jylla u la pan ka jingkyrpad ka jingïarap sha ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya baroh kawei. Bad na ka liang ka jylla niam ba Shillong ruh, kat kaba ngi la lum khyndiat khynsoit ngin sa ai sha ka Chief Minister's Relief Fund. Bad ngi nang ïa kyrpad ïa phi ruh, Pa jong U Blei, ba phi lah ban nang ai ka jingïarap sha ka jylla niam ruh. Bad kaba ngi dang lum nangne shakhmat ruh ngin sa nang pynpoi sha ka Chief Minister's Fund na ka bynta ki jingdonkam kiba bun, khamtam na ka bynta ban ïarap ïa kiba duk kiba kyrduh kiba shah ktah kyrpang eh ha kine ka por jong ka jingkhang shnong. Te khublei shibun.